Ha shah ïa kaba ngan wanrah ïa kane ka jingbatai ha kaba ïadei bad ka jingïadei bad ka jingïapher jong ka kyntien jingtynjuh bad ka kyntien jingpynshoi. Kine ki dei tang na ka rukom pyrkhat ha ka jingpynkhreh jong nga bad kumjuh ha ka jingwad bniah jong nga. Phi lah ïa kaba phin disagree ne phi lah ban mynjur bad nga rukom pher. Lada ka shong ha ka mon jong phi ba phi pdiang pdiang, hynrei kane dei ka jingpyrkhat jong nga. Lada ngi kren shaphang jong ka jingïadei jong kine ki ar, ka long ha kane ka rukom. Man ki jingtynjuh ka plie jingkhang barabor ka jingpynshoi. Namar ka dei shi bynta na ka jinglong jong ka. Ka mut man ba shah tynjuh ka plie jingkhang ïa ka jingpynshoi. Nga lait ïa kata. Hynrei ba wanrah ka jingïapher pat, don ar tylli ki jingïapher. Kaba nyngkong, ka jingïapher jong kine ki ar ka dei ha ka jingthmu. Ka jingtynjuh, ka jingthmu jong ka ka long ban pynshisha la ka jingkam ka long ne em kaba shisha. La kaei kaei kaba ngi ong ka long ne em kaba shisha, tynjuh ïa kata. Nangta ka jingthmu jong ka jingpynshoi pat kam dei kata, ka jingthmu jong ka jingpynshoi ka long ban leh kumno? Ban pynngop ha ka pop bad ban pynjot. Te ngin ïa phai sha kawei ka jingïapher. Ka jingtynjuh kan wan ha ngi tang kat kaba ngi lah ban shah. I la hun la pule mynne na Nyngkong Korinth lynnong kaba 10 dkhot kaba 13. Te ngin ïa phai biang sa shisien na kato ka dkhot ha kaba ka ong kumne, ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. Ka jingtynjuh ka wan ha ka jingim jong nga jong phi tang kat kaba ngi lah ban shah. Ong kumne, nga lah ban shah ïa ka jingtynjuh. Ong. To, kata da kaba dei. Hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah, uban ym shah bad un tynjuh ïa phi tam ïa kata kaba phi lah. Kumno U Blei un shah tang kaei kaei kaba phi lah ban shah. Don ki para bangeit ha ka lyngkot jingmut jingpyrkhat bapli, ngam kwah ban kynthoh ïa ki hynrei ngan hap ban kren ruh. Ki ju ong kumne, phi pastor ym sngewthuh ra. Ma phim pat ïakynduh te. Ïakynduh kum nga phi sa sngewthuh. Da phi la shah tynjuh kum shah tynjuh ma nga phi sa sngewthuh. Hynrei kynmaw ïa kane kawei ka jingthoh ka jong ka ktien jong U Blei kaba ong, man ki jingtynjuh kiba ngi kynduh kiba long common ha baroh khoit ki briew. Kata balei ba ki sa nang ban ai nuksa kine ki nongsharai balang jong phi, phi kynduh kumta ki ai dei ni tak, phi kynduh kumne ki ai kumta kumta. Nga sngewthuh ïa kaei kiba phi kynduh ma phi. Balei sngewthuh namar kan baroh khoit ki kynduh, phi pat phi sngew ma tang nga marwei phi kynduh ïa kane. Ngi kren khor ngi ong kumne, tang ta ba dum shiah sngewthuh jingpang, nga la shah dung to. Dei tang ma phi shah dung. Dei. U Blei un phah ïa ka jingtynjuh tang katba phi lah ban shah. Un ym phah palat tam. Nalor jong kata u ong sa kumno, to ngin ïa phai sha kato. Hynrei ryngkat bad ka jingtynjuh un thaw ruh ka lad ka lynti ban lait khnang ba phi lah ban shah ïa ka. Nalor ba u ong ngan phah tang kaba phi lah ban shah, bad u kular ruh ba un ai ka jingïarap ba phin lait. Ma ngi pat ngam lah shah shuh. Ngi ong kumta, phi te ba long pastor phi lah kein. Nga te ym lah shuh, U Blei la leh palat ïa nga. Hei, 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 hei. U Blei u ong ngan phah tang kaba phi lah ban shah ïa kano kano ka jingtynjuh ha ka jingim. Shu sah long kata la jur jong ka jingaiti jong phi ka long kaba kumno, tang kata kein. Tang ïa phai. Katba ka jingpynshoi pat ka wan katba kum ka jingkwah brai jong ngi. Lada nga kylli ïa phi, kano sien ha ka shisngi ba phi kwah brai? Lane ba phi don ki jingkwah brai jong ki khmat, jingkwah brai jong ki shkor, ki jingkwah brai lehse jong ka jingsarong thala jong ka jingim, katno ngut na pdeng jong phi ba lah ban ñiew katno sien? Shu kheiñ naduh ba khih thiah haduh ban da thiah katno sien? Oh, ki jingkwah brai te wat ju ïakop. Ka ïa wan beit ha man ka khyllipmat. Don ka por kaba dang peit kaba bha ruh ka wan kylla ka jingpyrkhat ba sniew. Dei ne ym dei na? Ka jingpynshoi ka wan katba kum ka jingkwah brai. Kam buh limitation. Mar i tak hangne, tak hangne ka la wan noh hi. Na ba bha ruh ka la ba sniew. Ym ju wan na kaba sniew sha kaba bha, bunsien ym ju wan. Hynrei ka jingtynjuh ka wan tang katba phi lah ban shah. Te da ong ba ka don ka jingïapher bak la bak hapdeng jong kine ki ar. Balei kam dei ïa ngi ban kynnoh ba U Blei u pynshoi ïa nga ïa phi? Te kaba nyngkong, balei? Ngin ïa pule lang, namar balei? Namar ngi hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh ha lade shimet haba ngi la leh ïa kaba bakla. Lada jia ba nga kynnoh ba dei U Blei ba pynlong ïa nga ba ngan hap, namar dei U Blei ba pynshoi, ka mut nga kwah ïa kaba ngan buh sharud ïa ka jingkitkhlieh ba nga leh kaei kaei ba bakla. Nga kam, nga kynthoh ïa U Blei. Oh, nga hap ne. Dei mano? U Blei te, dei Blei te. Ym dei te ngan ym hap ne. Dei. Phi kynmaw em ïa ka story jong Adam bad ka Im? Dei. Ki leh kumno? Namar kim treh ban shim ïa ka jingkitkhlieh ha lade shimet. U Bah Adam u ong kumno mynba u la kylli U Blei, balei me bam ïa uto u soh? U ong kumno? Ha? U kynnoh kumno keiñ? U khlem ong shuh ine i lok jong nga. U khlem shuh ong ine ka tnga jong nga. Kane ka briew me. Ka Im ruh ynda U Blei u ong balei pha kumta kumta. Kumno ban ong u dei te u briew namar ba ïoh ka ïoh jia ba u beh noh ïa ka. U ong kumta. Te kam kwah ban kynnoh ïa la u jong u tnga ruh ka ong kynnoh ïano? Ïa ine i bseiñ. Ki kynnoh iwei iwei. Kim kwah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ha lade. Kane dei ka problem jong ka Christianity today. Ka jinglong Khristan ha kine ki sngi mynta kaba ngi kynnoh ïano ïano. Lada ym ïoh ïa U Blei, kynnoh Soitan, lada ym ïoh Soitan, kynnoh sa ki briew. Kumba long ka por nang rit. Lap i mei i pa ba dih biri sikret. Lap ba bam duma. Wan ki mei pa mano ba ïa ka ïa pa. Acha ka ban ong em nga kwah ma nga mei te ka daw. Uta keiñ u ong. U ong ïaleh ma nga te ka daw kum leh kynnoh ïa kiwei. Ngim shim ïa ka jingkitkhlieh ha lade. Jakob u kren kane, wat kynnoh ïano ïano ruh. Hap ban shim ha lade ka jingkitkhlieh namar balei? Phi hap ïeng hi hangtei ha khmat jong U Blei, phi hap ban ai hi ïa ka jingkheiñ jong phi shimet. Ym dei mano mano ruh. Amen. Ïa U Trai. Kaba ar. Wat kynnoh ïa U Blei namar balei? Lada phi kynnoh ïa U Blei kan ktah jur ïa ka jinglong ba khlem pop jong U Blei. Lada phi ong U Blei u pynshoi, ka mut u ñiah ïa nga ïa phi kaba ngi leh kaei kaba sniew em? Ka mut dei U Blei jong ngi dei uba sniew keiñ, ka mut uba pop keiñ. Uba don ïa ka jinglong bymkhuid keiñ hangne bad hangtai. U ñiah leh ïa nga ïa phi kaba sniew. Ka ktah jur ïa ka jinglong khuid jong U Blei, ka jinglong hok jong U Blei, lada phi ong ba U Blei u pynshoi ïa nga. Te namar kata wat ju kynnoh ïa U Blei. Te ngin ïa phai sha dkhot kaba 14, Jakob. Hynrei la pynshoi ïa uwei pa uwei baroh haba la ringpah ïa u da ka jingkwah brai la ka jong hi, bad haba la riam ïa u. Ka don ka jingpyrkhat jong kiba bun. Ka jingpyrkhat jong kiba bun ka dei kane. Haba ki ong kumne ba u Soitan u dei u tyllong jong ka jingpynshoi lane u dei u thymmei jong ka jingpynshoi. Balei phi leh kumne? U Soitan. Direct bad u Soitan. Hynrei u Jakob u jubab kumno, u ong wat kynnoh Blei, wat kynnoh Soitan, hynrei kynnoh ïa ka jingkwah brai jong phi. Ngi shah pynshoi na ka daw jong ka jingkwah brai kaba don hapoh jong ngi. Hato u Soitan um ju pynshoi? U pynshoi, hynrei nga shah wan batai. Ha kano ka rukom u pynshoi khnang phin sngewthuh. Haba kren shaphang u Soitan, ïa shakhmat. Haba kren shaphang u Soitan bad ka jingpynshoi. Kynmaw ïa kane kawei, ba u Soitan u long tang u nongkynshuit. U nongpynkhih kumno ban ïoh ïa kata ka jingkwah brai kaba ka dohnud u briew ka brai. Ynda u Soitan u la ïoh ine la kwah brai kato, u wan tok, u ong phi kwah ïa kane. Ïa da kane ka jingkieng kan. Ïa da kane ka shortcut. Phin ïoh ïa katei. Hynrei kumno u tip, kumno u ïohi, kumno u nang ïa ka ban pynshoi ïa nga ïa phi lada kam don ka jingkwah brai hapoh jong ngi. Ka don sha ka jingkwah brai, un sa wan kein. Phi kwah ïa kato. Oh, oh. Ka dohnud ba shapoh ka ong, leh ïa ka, na kane ka lynti. Ka don kawei ka film kaba la direct da uwei na ki nongrwai ba pawnam ha jong ka ri Khasi jong ngi, ba la khlad shen noh mynshem snem, ba kyrteng u Rana Kharkongor. Thaw ïa ka film kaba shutia, tang na ka kyrteng jong kata ka film la sngewthuh hi, ha kaba la ai kyrteng Shukak Shikak. Hynrei ki don jingmut bha. Long ba kata kawei ka janmiet don uwei u briew dang ïaid lynti na kawei ka rud shnong shnong, dang ïaid kumne ka don kawei ka sngam. La ïasngew ïa kata ka jingïam. Kyndit thret uta u briew ba ïaid nangta. Nang la kyndit thret. La kylli. Wei une ba ïam. Mano uta ba ïam ma nga? Wei uta ma nga nga ïathuh. Wei ma nga Sultan. Balei me ïam? Tip seh. Ki kynnoh lut ïa nga te ba nga dei na ka daw jong nga ba nga pynshoi hana. Ba ka sa long ïa ki ba kumta kumta kumta. Nga lei nga shu ïarap ïa ki ba kin ïoh ïa katu kaei kaba ki kwah, ki kynnoh pap ïa nga. Wat kynnoh Blei, wat kynnoh Soitan, wat kynnoh ïano ïano ruh, phi hap kynnoh ïa ka jingkwah brai jong phi. Haba phi hap ka jingpynshoi. Lymda kumta U Blei un shu buh ïa ka jingbishar ïa nga bad phi. Lada dei na ka daw jong Soitan, nai man kam jingbishar ïa nga bad phi. Ngi bishar bad ïano? Balei ngi hap ai jingkhlaiñ ha khmat jong U Blei? Namar ngi hap, ngi don em ka jingkitkhlieh ba ngi hap ban ai kaei kaba ngi leh. Wat kynnoh Blei, wat kynnoh Soitan, wat kynnoh kiwei. Ong beit. Dei na ka jingdaw jong ka jingkwah brai jong ngi. Te ngin ïa phai. Ban brai ka don ha ki ar rukom. Babha bad basniew. Ha Nyngkong Petros lynnong ba 3 dkhot ba 11 ka ïathuh, beh brai ïa ka jingsuk. Kane ka kren shaphang ka jingbeh brai babha. Hynrei u Jakob hangne um kren shaphang ka jingbeh brai babha, ne ka brai jong ka basniew. Kyntien ringpah bad kyntien riam, ïa kaba la shim na ka ktien Greek, kyntien ringpah la shim na ka ktien Greek exelkomenos, bad na ka ktien riam bad na ka Greek ka diliazomenos. Bad kine ki dei ki kyntien kiba u Jakob u ring dur na ka rukom khwai dohkha. Oh, kiba leit khwai dohkha ki tip bha. Hashah ngan shu batai lehse ha ka jingsngewthuh jong nga namar nga ju khwai teng mynno mynno hynrei ngam da dei ba tbit bha khwai. Ba u nongkhwai ba u rah u shim ryngwiang, u shim ryngwiang u shim ti khwai dei. Nangta shuwa ïa ka ban pynnoh shapoh um u leh kumno, u shim i lehse te i kum i wieh ne jingbam u pyndait ïa i. Ka ti khwai. Un sa pynhap. Hynrei ka jingkren ka jong u Jakob ne ngi kren pharshi ka long kumne. La dep la shim u ïa u khwai, la buh jingbam hato hapoh u khwai, ti bnoh ti khwai. Haba khatduh ha jaka ban bret sha um, buh ha khmut la jong. Wah, tyrsuh ïa ka khmut la jong, khwai la jong. Kata ka jingmut hangne. Ta ka jingkwah brai kaba na lade, u briew u ringpah bad u riam na lade lade. Kata ka jingmut hangne. Riam ïa la jong la jong, ka dang mut na pdeng jong phi ba ju sngewtynnat ban pynkyndit ïa la jong ïa la jong. Phi nang. Wah, aji. Ju leh kumta. Ju leh re em? Ngi leh beit kiwei em? Hynrei ïa ka mynsiem pat ngi nang ban leh. Ngi riam da lade, da lade. U Jakob u kwah ba ki nongpule kin shim ha lade ïa ka jingkitkhlieh jong ka jingpynshoi. Ym ban kyntynrong ïano hano hano, ne ban kynnoh ïano ïano ruh. Kynmaw.